Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Wembley jong ko VVP na North Long constituency Bah Adelbert nong room hakala sing ublay ulapa ka jing Thoh show chairman jong ko Meghalaya Public Service Commission MPSC Shillong ban pynkynriah ekasi Thoh eksamin nakabenta ka post junior divisional accountant hapok administrative control jong ka director of accounts and treasuries kaban long hakar sautri jong rampang arajar posan hakador khas uba nong room ulapan pau ya ka jing smokia halor ka jing balai kendo dakin nong tap kam kiba apply ya ka JDA junior divisional accountant but staff selection hakaba baroh artli eksamin kin long hakajo kasngi nriki dan kinong tap kam kiba lapas ya ka preliminary exam jong ka staff selection kiba haban ya konpat sa ya ka main exam hakani ka jo kasngi kaba ya takho bat ka jing penlong ya ka examin JDA balapan long da ka MPSC long Wembley bat benram ngas ngau baka office jang ka MPSC kum katana trekam balai loy kan perkhat lem ban pen kala ya karai da ka pen kala no e ka tarik khanang bakanam pendu nong yakin nong thep kam ki bala pen kre shitom khanang ba kanam kta ya kawei jongki bat kanam long ru ka jingdu nong ya ka jilla baroh kawei kumbala ka hang ni ngkar pat iaphi ban pen kenriah no ya ka sngi nakabenta ka jing mento jongki nong thep kam ula benram nakabapan pauru bakani kakam kalong kabakerke uba nongrum ulo ong shushu ka jing perkhat bar ka jing menjur basbun jong phi hakani kakam kan ai mensi me kisam na jongi bat kan pen pauru ya ka jing angnot jong ka commission ya ka jing long hok bat kala nakabenta baroh